mentang warlam shpi kejing thu khana shapang kejing dei bat kejing it ka jong u Narendra Modi bat kani ke Giorgia Meloni kabadai ka wei ke Prime Minister jong kari Itali ngalak ban ong bah ki snem ki por ki bladeb no Narendra Modi ujulait ya kabani kendu bat kani ke Prime Minister jong kari Itali bat kiju penlong ya kata kejing shondur lang kiju penlong ya kata kejing selfie iwei hadin iwei bat ke ke penlong ya kani ke khana lana ya kani ke benta ya kejing le bat ya kejing yoi ya kejing kejung Narendra Modi bat ya kejing ya don kata kejing ya dei kejung ki ngalak ban ong dei kani ke arphu tarik jong menta ubenai ba kani ke Prime Minister jong kari Itali kala khot bam jas ngu ba ya Narendra Modi hapo kaying kasem kejongka hoi ni tip ba Narendra Modi udai wei Prime Minister jong kari India bat kani ke Giorgia Meloni kadai ka wei ke Prime Minister jong kari Itali kidai ki bru ki bakrau bat kidai ki bru ki balong kita ki ruhe ha ke jing im ke jungki bat ngalak ban ong ke ke benta ke penlong ya ke perthei hi bro ka wei ya ke ban sakhi ya kata ke jing bat ke jing ya dei jong kini ki armut ngalak ban ong ba namar ba ke Prime Minister jong kari Itali hadu menta menne kam syam parla shongkurim ha ke jing im ke jongka bat une Prime Minister jong kari India ru Narendra Modi syam parla shongkurim ha ke jing im ke jong u hadu menta menne ha ke jing im ke jong u bat dei halor ke benta ka pen scam ye ki ba bon balang ki ba ui bat ki ba pet ye ke jing ya dei bat ke jing ya jan jong kini ki Prime Minister ki ba kraw ha ke ke perthei hakum kini ki por ki ba menta bat ye kane phila ek ban saki lingba ki social media ya ka ba kini arngut ki don ye kata ke jing ya dei bat ki jing ya jan ha ke jing im ke jungki loong ba kane ke Prime Minister kane ke Giorgia Meloni kalau don kumba saup khandai teli kisnem ha ke jing im ke jungka bat Narendra Modi hadu menta menne uladon kumba nyupsan teli kisnem ha ke jing im ke jungka lada kini arngut kila ikban penpoi kata kathong ya kaban long shilok shitanga ne ya kaban long kum shikurim ke jing im ke jungki ngalak ban ong kan long ka wei ke jing snow kumen ka bakraw ya kari Itali hibur ka wei bat ya kari India hibur ka wei namar ki de ki bru ki bla yaw bat ki bla piang ba namar bu Narendra Modi lei ula long shau ta rang satar basisha habangi phai bat ni pe ki kasnem ka jungu bat kan ka Prime Minister jong kari Itali ru kala dei ka wei ka thei ka ba kriaw kala dei ka wei ka thei ka bla piang ba namar kala don ya kita kisnem hadu kumba saup khandai teli kisnem haka jing im ke jungka bat kine kidei kita ki jingya bat ke jingya jan ke jungki kapenlong ya ke perthei berkowei bakin sakhi kum kita kisi samla haka jing im ke jungki nadu kane ka arphu tarik kumang ladep ikabanitu ya kaba kane ka Meloni kala khot bamja yu Narendra Modi chika ying sa ke jungka hapo kari Itali te hakane ko por ka bamta ngamsham na don shibun ki benta ye ka banwanra ek story lingkot ye ka jingya dei bat ka jingya jan jung kine ki arngut retan kine ki kantin ki bakhandian khubelai shibun